Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Hakawai ke jingja ka bapan kendit ya baroh thwei usamla ula syak Pyniap halau jong ukunyi ba lyngkhot ki weipat hakathany Eastern West Khasi Hills. Kani kala je haka shnong nong thmai ke badan ha Eastern West Khasi Hills district ba la kena ba ki riu transnam kila dain ya kamet usamla haswa ban bret hakawai ka wa ke badan hajan ketika jaka. Ki pulit ke mairang police station kila kem ya lyngkhot ki Bri U kenthop ya ukunyi. Lai thop bau ni usamla udai belatip kyrteng kumu kerang saukmi bat ulami na yeng hakan reu trik jong rampang mandek trei hakawai ka klau ka badan marjan ndai ukleman phai yeng shu ki bah yeng namar ka jing bamman phai yeng shu kila lek ban wat yu berhadin ba tim shim la lap kila ujor da ka ijahat ha mairang police station haka khandai trik jong rampang kat kum jing atho ki bah yeng hasan ki pulit kila kem ya sangut ki basubadan kti kenthop ya ki arngut ki kini jong usamla haka jing tokit la kena thwei na kin nong syak kena ula plai ketika kam da ka bapen pa bala Pyniap yau niu samna bat kila dain ya kamet haswa ban bret hakawai ka thwei ka badan hapok ka sinong nong thmai haka spauterik jong rampang ki pulit kila hiar syak ketika jaka ban penlang ya ka jing tokit bat ban lum ya ki sabut bat ka kenhon forensic crime scene unit ru kala le ya ki examine haka ketika jaka ki Bri U jang ka search and rescue team SRT kila penlang ya kejingwat da ka bangam syapok ka thwei hinrei haduk mentakin pat lap ya ka met usamla basyam lanat kejingwat kala beteng haduk menta kasni ban lap ya ka met yap jang usamla basubasya Pyniap.